Ki kendon thamai jongka UIDAI arhajar pusan uwe u adhar na benta uwe ubriu lapan thamai ya ka thup kot kisla kabor panye thu kerpang jongka ri India UIDAI kalapan mi ya ka thup bala thamai jong ki kot kisla ki bala ban pediang na ka benta ka penrung kerteng adhar bat ki jing pen thamai na ka benta usnem jingkhein arhajar pusan bat arhajar arpunru kane ka thup ka trekam ya ki nong India ki nong shong shnong ba shabari jongari India OCI ki khna ki bala sans nem sheneng ki ba don ya ka long term visa kamut ka LTV bat ki nong shong shnong bari ka penbenta ya ki kot kisla kat kum ka jingla ban pendon kam jongki kum ka jingpen shisha ya ka jinglong POL ka jaka sa POA ka jinya day POR lane ka tarik ha date of birth ya ki passport India ki batrai kam lap diang habaro sautli ki kerdan ki vepat ki kot kisla ki balap diang ki kentup ya ki pan card ki ID tab vote ki kot ration ki license ya kali ki ID badon dur jong ki nong sim pension ki kot passbook jong ki bank bat ki kot pensisha bala ai daga sorkar kat kum ka jingdon kam bakerpang